ka Commonwealth Parliamentary Association Zone 3 ka bade ka seng jo ki lampang ka yeng dorbar thau an ka jela bat ka than chatila mingi hinne ka sngi kila shangjia lang lamba ka virtual conference halor ki babun ki mat kentup ka jingsha kan tho jungu MLA ka Arunachal Pradesh uninong ering laban chupin kan mau dang shen uwe samlau bapendon kam ka YouTube ubade na Punjab upara sing ula kan tho ba u ering ubade u MLA na ka seng Congress deu nong shong shnong kari India Batru ke Arunachal Pradesh ke Deshi Bentabat ke China. Naki lampang ki bala isim benta ki kentup yu lampang ke yeng dorbar na Arunachal Pradesh ko musyong knor, bat ki lampang ke Meghalaya, Tripura, Mizoram, Nagaland, bat simbut lampang ke jela Assam. Ki bem layadon hagati ke singi ki kentup ya u lampang ke Manipur bat Sikkim. Ulampang ka yeng dorbar ka jela Meghalaya uba met ba lingdo ula pentip ba ka CPA ka lashim ya karai Banlej ujor halor ketika kam da ka bakin IT ka dor khas ha menteri rang badu kari u Narendra Modi badu lampang ka Lok Sabha u Om Birla. Ngaso baban bendip sepi mentakasi ba kum ki lampang jong ki yeng dorbar jong baro pratli ki state jong ka North East ngilai syong ke meeting menta lingba ki bagi ong ke virtual meeting dengan bagi TV banyak keren ya ke agenda bak kata ke agenda kalong hakabedai bak kajing syak kentok kajing syak keren ben bak kajing syak nyu ben jong ni kinong North East ha kitu ki basa syathi syakiri thor kani kamde ke bang sushim kumni namar borok kata kino ki deikum kini ki jaj jingjia hake bagi juyo leng bagi kot kubor kajing syak nyon ben kajing syak bat bor ben kajing syak be ben le ben ke jong ki breu ki barang ni na ponodis ki kena samla ki balik pule ki to ki bala trai sethi sepo ki sebar jong ka North East ki ducha ti bat le nyong ben yaki na ka por kajing sim jongi na case na marba la jushim kita ki jat case menchwa barobor kadai namar ba kadai nakaliang juga state government nakaliang juga sarkar bor ke julong kumta but hakani ke case ke bomta ka pher ngila bangin take up nakaliang ngila ban sim kam nakaliang jungi kum ki speaker kadang namar ba kadai yaki member jong ka house nakaliang jungi ngimla ban sim kam yaki to ki bom siki bom dei ki member jong ka assembly the halor kani ke nongrim ba ka platform ni kwaru ban ring lang ya ki nong snong jong ka North East borok ko we ban pen pau ya ka jing persya ka jungi ya ki bakum kini ki jing keno ba ki jing kento ben yangi ki nong snong jong ka Thai North East dan na alor ka jing karan ka jungi ki speaker ki ba pero adu speaker jong ka Arunachal Pradesh adu speaker jong ka Mizoram speaker jong ka Tripura speaker jong ka Nagaland, speaker jong ka deputy speaker jong ka Assam, bakyu kiwe ngira shimya karai bangin ai ya ka memorandum dan ka representation dan ka jingtho ka bang ni pen pau ya ka jing somsi bat ya ka ba ngin pa ya ka jingtho sha o prime minister barang ba do jong ka India Narendra Modi bat kumjur sha o speaker jong ka Lok Sabha bakin simkam ya kum kini kijat case ibaja nakapor khnang ba kani ka jing sya nyo ben ba ka jing sya kan tho ben ba ka jing sya le ben ka jong kinong snong jong ka North East Block away kide ban kut no dina sobha ban bentip ipiru ba uni ubreu bal kan tho kumni nakaliang jong ka assembly jong ka Arunachal kila pakem cha wood yu bat ula sakem mentabat udon hapo Arunachal kini ki jingkran kan tho yangi national support North East sate lamingi kini ki practically state ki juja man kapor bar ka jing syak no yangi barobor ba ngilong ki khngat ki basendam ngilong ki dur ki bakumne ki bakuntai ngimdei ki nong India bar ngidei ki nong China bar kunta tater kajuan baha wat na kitu ki breu ki batip syai bangidon ngidei ki basa apo India baka judan ka jing kenta kabo pensosi ba kabo pendiaw habang ngilai sabar jong ka North East
bal ni so kani ka wan ra ya jing so ngai jongi negeri India nrei kani ka kes ka bajamanta de kani ka kes ka bomanta ka bangin simkhia ba halor ka jingsha no ka jong une we amale napo Arunachal Pradesh